Kahnyau Trap Youth Council West Khasi Hills District rengkat kidukot naga circle haka Sngi Blei khat khandai tarik jemang haka por saw baji janmiet hadin balawan na kijinge seng ki ban hiar ban khandra Drok hat thamyo Nongstoin bat ki jaka penyang kali bat saudong kayo Nongstoin habala yo jing ujor na ki Peit ba bakaron ka jinge de bat jinge di Drok ka bajur hakane ka Sngi Blei hakane kayo kaseng kalayo bat prangut ki breu ki badi Drok bat don ki balayo lat ban pet lai lum lai wa hakane ka Sngi ya ki Drok bat ki tiar bagi pendon kam na thang no sundon hakane ka Sngi kinong yalam kaseng HYC kila penpau ka jing sngau diau habayo i wat haka Sngi Blei kini ki kam jaklia ki bak kentup ya ka jinge di Drok ki kam auria ka jinge di kiat bat jing khalai ki jelle hakane kayo kinong yalam ke HYC ki kerpat ki terai dukan hayo Nongstoin banom aila de ki briu ban shong ban sa haki basayo kila kerpat ru ki Peit ba ka West Khasi Hills ban ai ka jinge trelang bat ke HYC ban rat dengkhong ki Drok na ka district shwa ban jot ka jing im jong ki khun ki kti jong kalawe ka jai ban riu Islam FCC.